hakawai ne kisnong ka pakerteng ka kani kiri ka brana po jong ka jala Andhra Pradesh. Bat ka kerteng bapura jung ka de John Prakash ro janu mala hendrai baro ki breu ki tip pe ka kerteng jung da ujoni libar. Ujoni libar ulai ban puli ha ka sekolah po Andhra Pradesh ha ka Andhra Teliku School hadu ka kelas 1. Hendrai umla ban tengshu ya ka jing pulai jung namar ka jingduk jingkerdu ha ka jing kesam. Kumta kila mino na po Andhra Pradesh. Bat kila liksano sya Mumbai. Hapo Mumbai ulalong tang ukena bandi ki kulam. Bat kiwe ki jingdi. Haki surok jang kanong ba Mumbai. Ujan ni libar haka jinglong kena. Kat ba udang di jingdi. Bat jat keleng jang kanong ba Mumbai. Uju ak bat but teneng. Ya ka jing syat. Bat ka jing ruai jang ki aktor jang ka Bollywood. Bat kani ka jinglang jang ban but tik. Ya ka jingle. Lani ka action jang ki aktor jang ka Bollywood. Kalau pensok biaya ceduk kata-kata, ia ki beriu baro. Ujon ni libar uju pensitom ya ladi, ia kini ki jinglek but tenang, ia ki weipat. Kum ta uju pej, ia ki film ki balong komik, kum jong ujon ni Walker, u Kishore Kumar, u Mehmud, bat ki wei ki jaj film, ki balong komedi. Uni u aktor ula trairu, haka wei ki factory hepo Mumbai, ka kerteng ka Hindustan Lever Factory, ringkat bat ukupa jong u. Haba utrai kani ka factory, uju penikiyap angi ki parang utrai. Ha kani ka jaka, da ka jingnang jong uban but teneng, ya ki jingle jong Elvis Presley. Kumta ulolong wei na ki beriu ki papau nambha, ha kani ka jaka trai jong u. Kumta kinong trai kila aino ika kerteng jong u, da ujon ni libar. Namar kani ka factory, kaba utrai ma u ka kerteng, ka Hindustan Lever Factory. Bat hadu menta, ki beriu ki ju khot bej u, ujon ni libar. Daina ka jing tibet jung ujon ni libar ula kelalong no, u aktor komedi, u bapau nam tam, hapo jung ka India. Uni u aktor, u belan ripu saus nem tam ka karta. Bad u belayasim mentaru, haki ars pak tam, ki film baper po jung ka India. Henry mentapat ula kelalong no, u Nongialap Kristan, u bapau nam hapo jung ka India barok kawe. Bad kebasnutra cucu kelong, baki breu menta ki tip yu, kum u brother Johnny Liver. Haji ula kha kalong jinglong sam Kristan. Henry tip ai sepang kata ka jinglong Kristan. Jutip ki Bible juduai. Bat jutip ai sepang kata ka jinglong Kristan. Henry dene ki jing ki ba ula kendu ha kalong jinglong sam jungu. Ka ba u hapan pai su blai. Bat ban inono ye ki ai baro. Laong ba ka we kapo. Ha ka ba u Johnny Liver. U hapan pai satang se blai. Namar donlat syu da kumway pat. Kata kalong, ba ukun jung u ba kerteng u Jesse Liver. Ulayo ya ka jingpang tumor, kabadon hak rendang jung u. Katkum ka jingya tu jung u. Laong ba u Jesse, udai ukun u badang rit jung u. Henry ulayo ya ka jingpang tumor, hak rendang. Hadin beladap mantas haka wayna ki hospital, ya ukun jung u. Lalap udon ya ka jingpang tumor. Kumta ki doktor, kila kentai kaban sumari ukun jungu. Namar paknai jingpang kalong kaba syirkai hadu kata-kata. Kaba ki doktor kimla ban sumar, bat pan koi jika. Kumta kila kentai kaban sumar, yu ukun jungu. Kum ukpa umla ban pej, yalu jong ukun. Habau yu ikat kani ka jingpang ba syirkai, kadon hakamet jungu. Kumta ukpa ringkat bat ka jing kesembaro. Kila mi na India. Bat kila lech US, ya kaban wat ya ka jingerap, nak menta ukun jungki. Ujon ni libar ule tu, badai hakani kapor ula pai kmat ju blai, bad ba ula kenmai u blai, bad ula sauturu ya ladi, ba ula kelalong u Kristan u basisha, bad haka jingpla jung ule turu, ba anda kila poi sya US, kila syem yu ukun, bad kila ra sya kawai ke jaka, kaba jupen koi ja shibun ki breu ki bapang, ling ba ka jingduai haka kerteng jung Jisu. Kumta ma uru ula syem yu ukun, bad kila ra sya ka jaka duai, kaba kidon ki syakri ki khraw jung blai hakata ka jaka, ki ba jiduai shibun ki breu ki bapang bachitom, bad ki ba yo ya ki jingkot haka kerteng jung Jisu. Bad makiru da ka jingit ki baskam, kila ra ya ukun jung ki, da ka jingkerman, bon yo ya ka jingkot haka wei ka sengi. Wat haprang ki jing ki babon, u Johnny Liver, u ra ya ukun jung u, na ka wei ka jaka syawil pat, ban wat ya ka jingerap, ling ba ka jingduai, ban yo ya ka jingpen kia. Haka jingjai kenti juu. Laong ba ulai kendu ya uwe pastor haka wei kebalang. Bad uni pastor hadin bo lotip.
ba ukhun jong ujon libar udon ya ka jingpang tumor hak rendang jong kumta uni upastor ulong baki de ban ra ha ka wei ka hospital kabran hapo New York bat ulong ru ba hang ta pchachem ba ujisu un penkoch ukhun jong phi andau la poi ha ka hospital ulap pa ka hospital ka dei kabla sumar yak actress Narjis hakipor ka menchua hadin baki doktor klalei ek operation nam ta ukhun jong ulap pak lalong ka job phadu kata bat hadin ka jingjia ka phla ka ba umla shu ban mudur ba ukhun jong dangla ban yo ya ka jingkot kum tau larai kut ban sange no baro ki kam akflim bat ban long no u kristan u ba shisha bat un long no nongialap ya ka tin ka jong ublei ha saudong ki breu ku batip ya ka hapo jong ri India bat sabar jong karu ujoni libar ula ongru bangla long barobor u breu badan hakaniam hanrei tangka wei ke jingjia kabla pen kela ya ke jing im jonga ngalalong ubriu bla du jingkerman bat bomyo shu ya ke jingyarap hanrei habang apai shu blei ngayo ya ke jingyarap ngalasange eno ban prei habaro kikam jonga jing akflim ke jonga bat baro kapor ngal penlut ban duai tang shu blei sipos ngi den bla depan le ke operation lalai che ke ban pha peng ban le ke test hanrei ke balingo ya ki doktor bat ke jing kasam jungi kalong ba kata ka jingpang kansar lani tumor hak rendang jong ukhun jongi kala jano kani kalong ka jingstang jong ka jingim ka batmai ye ka jing kasam jongi baro